Kani ka jaka kadang day po ka surok bajung army kadai tai satai siliang du satai kumnu ula wan skut du sani jaka kani for the public interest government kan di Balei ai ka hap surok kumnu ka piludi ka sngap ka government ka sngap kamle ai sngewbha baka government ka di ban tuklar lem baik tai ka di jong ka sipai kaba haduh ang ni menta kiwan kerkut haduh ni kiwan skut du ni jan surok subai share lang bukan poi sadu sa shkor jong ka government kadi ban dei kadi ban chumkhia